Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Unang iktin jaga executive committee jaga Khasi autonomous district council KHADC ubak pol soklet ulakan taj baka council kadan haduk khandri utli ki khardop lum khajna Ribhoi kumbalak kenno daga Meghalaya commercial truck owner and driver association MCTODA ubak pol soklet ulong ba kumba kalong mentaka council kadan tang lightly ki khardop lum khajna ki bala bukat kum ka ain bad halor ki khandri utli ki khardop lum khajna balakan no daga association ka EC kam dan jing tibai Haka jinglum jingalang Deputy Commissioner jangka Ribhoi District ke MCTODA kalakan no baka District Council kadan haduk khandri utli ki khardop lum khajna merikat kum ka record badan hapo ki District Council ki dan tang lightly ki khardop jangka District Council kawai kadai jangka revenue bar atli ki dai ban lum khajna ba ki bar jilla uloong kalong ka babakla ban syukunno baki dan haduk khandri utli ki khardop lum khajna jangka District Council ban ngimtip kini ki dai ki jongno hynrei ka council kadan tang lightly Ribhoi bat kini kimdei balabu thumma hynrei ki dei ki bala dan nadu ki pormen chua ula benra uba soklet uloong baka jingkenno baka VVP ha ki manifesto kalong ban wengno ia ka khardop kamut ya baroh ki khyrdop ki badan hapo upot usam jaga district council hynrei kaong ban weng ya baroh ki khyrdop lum khajna bean baraba pek ya ki record ka council kadan tang lightly ki khyrdop lum khajna Ribhoi district yagi khyrdop bean hi kamdei ka bahap hapo ka bor jong ni ban weng ya ki namar ki la ban dei ki khyrdop jong ka hima lani jong ki snong bat kamdei ka kamram ban weng yagi khyrdop lum khajna bean hynrei ki kamram jong ka district administration ban weng ya ki uloong ula banrap ngabu ka jing tentu ya ka association jong ki nong nya trok baki dei ban kadau syaka council halor kini ki khandro tli ki khyrdop lum khajna ki dan hangno khanang baka council kanla ban le ka badan kam